Khublei ïa phi baroh. Sa shisien nga wan hangne ba ngan ïathuh ïa phi ba ïa kane ka film Haban Tony ngi mut release biang mynta une u bnai August. Te nga ngeit skhem ba ma phi sha kumba phi thrang ban peit ïa kane ka film da kaba phi thoh ha ki social media ba ngi kwah ban peit biang ïa kane ka film, lane ngi kwah, ngi thrang shisha ban peit ïa kane ka film ba ngi pat ju ïohi. Te na kata ka daw nga kwah ba ngan release biang ïa kane ka film sa shisien. Ïa ka jingthrang ka jong phi ngam kwah ban pynsop ei. Damn! Kata ka dei la 5 tarik u August mynta u snem 2022, ka por kan long 11 shiteng, 2 shiteng bad 5 shiteng. Nga ngeit skhem ba phin ai jingkyrshan ha kane ka sien kaba san ba ngin pyni ïa kane ka film. Phi kan phi dei lehraiñ. Ïa ki kam la jong. Nga leh ïa u me ma nga. Mynta mynta nga ïohi ba phi libo ïa u. Nungtu phi ong pynban. Ban lehraiñ ma nga. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka film kan dei ka sien kaba khadduh ba ngin pyni ïa phi. Namar ba ha Bijou hi mynta kin wanrah da ka 2K, 4K. Kata ka mut direct da satellite. Ngim nym lah shuh ban pyni ïa kine ki film ba ngi ju pyni man ka por da ki projector. Namar ïa kane ka film Haban Tony ka la lei ka film kaba rim mynta la 5 snem. Te ngim nym lah shuh ban pyni ha Bijou Cinema. Namar ma ki ki la wanrah da ka 2K, 4K. Kata ka mut ki sound system ruh ki la pher, da projector ngim lah shuh ban pyni. Ngam ju ïohi me leh kumne man ka por. Balei lei? Naduh ba dang rit haduh mynta. Markhmat nga ïohi katno ka mynsiem jong nga ka ing, katno ka dohnud jong nga ka pait. Men tip ïa u shaphang kata. Balei dei me pang ka mynsiem jong me? Me ing ka dohnud jong me. Me dih da kane ka kiad, me pyrkhat ba kane kan ai jingsuk jingtngen ïa ka mynsiem jong me. Kito ki bym pat ïohi sngewbha ban wan khnang khnang ban peit ïa kane ka film. Namar ka dei ka sien shisha kaba khadduh ba ngin ïohi ba ngin ïoh pyni ïa phi sha ki paidbah. Bad ma ngi ruh lada ngi kwah ba ngin release biang ruh ngin ym lah shuh. Ko ba ïeit, ba ïeit jong nga, nga da thrang ban long jong phi. Bijou mynta ka la wan ka 2K, 4K, kata ka mut da UFO, direct na satellite, ta ka daw. Te ngim lah shuh ban pyni da u projector kan, kumba ngi ju pyni man ki film lane ha man ka por ba ngi pyni ïa kane ka film. Te ta ka daw kane ka dei ka sien kaba khadduh ba ngin pyni ha Bijou Cinema. Nga ngeit skhem ba ma phi sha baroh ki paidbah phin wan ai jingkyrshan ïa kane ka film. Namar ka jingthrang jong phi ngi ruh ngi kwah ban pyni. Kata ka daw ïa ka jingthrang jong phi ngim kwah ban pynsop ei. Na ka daw ngi pyni biang ïa kane ka film. Kata ka mut phin sa shu tuh beit baroh shi jingim. Ban lait na jingtuh hi. Ngi la leit bun ki site bad ki blog lyngba ki internet ban pan donation na bun ki charity bad ki briew ba trei mon sngewbha ha kylleng ka pyrthei ban ïarap ïa ki khunswet bad kiba don jingduna. Ngi shon dur ruh ïa ki, ïa ka jingshitom jong ki bad ïa ka jingduna jong ki. Bad ngi phah kylleng ka pyrthei. 5 tarik, 6 tarik, 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik haduh 10 tarik, tang hynriew sngi. Te sngewbha wan wan ai jingkyrshan ïa ka film. Ban ïalam lang ki paralok parajor jong phi ki bym pat ïohi kane ka film, ki bahaïing bahasem jong phi ki bym pat ïohi kane ka film. Wan ïalam namar kane ka dei ka shisha ka film kaba pyn enjoy lane ka dei ka entertainment film kaba phin sngewtynnat lut ïa baroh. Ki phin ïoh ka jingrakhe, phin ïoh ka jingïashoh ïangadat, phin ïoh ka jingïeit shipara arngut, phin ïoh lut baroh na dong sha dong. Ta ka daw phin ym babe haba phi wan peit kane ka film. Saw ngut kumne me ïam. Kumne. Itei lei ngan bam kumne. Wane, wane, wane tai, wane. Jadi ai har. Te tang kata hi na ka liang jong nga. Ngam don ei shuh ban ong hynrei nga sngewsih palat rit na phi sha baroh kiba ju kyrshan bad ïeit ki film Khasi ba sngewbha wan ai jingkyrshan biang ïa kane ka film ka jong ngi kaba kyrteng Haban Tony kaba ngin pyni mynta ha u 5 tarik ha Bijou Cinema ha u bnai August. Ta kata ka por ngan ong ïa phi ka dei 11 shiteng, 2 shiteng bad 5 shiteng. Ka mut ngin pyni naduh 5 tarik August haduh 10 tarik August, tang hynriew sngi. Khlem ma phi ko ba ïeit ngam lah shisha ban klet. Phi phi long ka jingrwai jong ka dohnud jong nga. Phin ïa wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film mynta ka kynti ruh kumjuh. Tang katai, khublei shibun.